ka Rotary Club Shillong kum shibanta ban ajing rablem yaki brio ki bidon kam kerke ya kasnam haba ki pang ki shitam kala panlong ya ka voluntary blood donation camp ne ka jing ais nam da ka jing etrai lang rangkat baru Sri Guru Singh Sabha lembat ka Nigrem Hospital Hasik Center menha ka shiterek unaitung ya ka ne ka program lawan mat play do director ka Nigrem u Dr. AG Ahangar ha ka jing dan lang ki dekat ka Rotary Club Shillong bat Sri Guru Singh Sabha lingba ka ne ka blood donation kidan hadu kumba arsaungot ki brio ki bila ai yala ka snam ka jongki naga banta ki brio ki bidon kam ya ka jinger ngap ha ka por ka bakar ke kum ka jing sngungu ya ka jing spon men sim ki brio ki bala ai yala ka snam na ka liang ka Rotary Club kala ais ngo bhai ki de ki sopti bat ki jing bam. This is actually a pet project of the Rotary International. We are members of the Rotary Club of Shillong, but this project is being held all over the world by all the Rotary clubs in the entire world on the 1st of July. And the basic purpose is because there is always a shortage of blood for patients who are very needy, who require blood. When they go to the hospitals or the blood banks, there's no blood. So from our side, it is a small initiative so as to collect as much blood as possible, and for Shillong we give this blood to Nigram's blood bank, whereby the patients can approach the Nigram's blood bank and avail of that blood.